Como Senior Vice President jongka Ribodi Six Sport Association, ia don lang akan step rengkat buat Presiden jongka Ribodi Six Sport Association sekamon jonga General Secretary. Ia don akan step pan ai ka condolence message kapan lingkot na kabanta yeng kesem jong iba jadi rembai bala klat no andin kesni na selaju kenika percaya. Kaya kapapulong ya Ribodi Six Sport Association panpa ekene condolence message kata kolong alor ki nongrim ki ba neu rongba la yedon benta bat ka association house name arjar khandai hadu arjar khatlai ilalong udu advisor joka RBDC nangta ilalong ru secretary joka stadium affair committee joka RBDC ulalong ru u nong tre bari u bajarjar u bom chupep banedon betah laki deh ke meeting laki deh kino ki sport activities ki baka association ka conduct kumta hadian bengilayo ikene khubor jong chin khlak no ke chung i ngisgo bayo we nakiso hakane ka RBDSA la khaik no lahap no bat ni sngau ba undon bala bat pendap yang caka ke ba ubak jadi rembai uladon benta bat ka RBDSA dan re ngitip kum ka association ru ba ngimla ban bat ngimla ban le lor cakata kri gambon jong tau balabu bala thau ngi slaju kri khindom te ka ke bangidon ban ai na kaliang jong ka Ribodi Six Sport Association kalong i kerpan e ublei bung ai ke jing sa thai ke bajunom ringkat patu ha ka ying song ne ka ba baneng batru ngi duai ya ka jing sup pat ke jing tengan ha ka kurim ke chung ha ki khon senrang arngot ki khon ke thai lai ngot bakin yo ma ya ka jing sup ka ba kenjam ben sim om ya ke jing sup se ka ba ke jing ko no yo ne pa kaying jong kur pathau kaladu yo ba mangi ka association miladu yo nong tre nong persian barat ba jong ka association to bleng jing suk undon ringkat bat ka yeng kesem ke jong